iro itrai sesin pat ngai keble pi paro ha kerteng ke badan botam ke jong jisu de ha kani ke video ngakwa ban aji hikai ya ke baja men ha kani kesngi utrai dengan nam pau kerteng te henrei kan long ke jing hikai bat ke jing kurku nak benta kibabun kiba menta pisha tu kinong tu bat kinong tu menta ru kilong kiba shalak haduk kata-kata te ke baja men ha kani ka sngi utrai te adon we unong tu ulale rung ha we kajaka kaba kibriu kidang ya ruai hapo ying mani tu ulale ban syong lang te kata kibriu kala perkat kawan jing semakiat kum tu te tambak oni hayeng jong blem jere ben tharai snew ta ka syong la ka syong haji syak oni ngan yang no nang ni ngan le rakum ta tekat badang pelejing mot ha ka jing ya ruai tau nong tu ula tu ya ka mobile phone bot ula khang no hi ya tu ka pla bat kam shim latip hiru bau tau nong tu ula tu te han rai dala wai ka ta jing seng tapek ka mobile kam don shu tadi utak kan khna tela ithu dur bhawe bala syong hang ta te kumno ra ka yo ka chapo CCTV ya u ba uya te la ithu kan bade ma u te hade nang topan te namar ba ni de ki breu ki jong uple ni la ya duai la ai yang ka prayer request la ya duai bat la yo no ken menne ya kata ka phone ka bala tu dau ta u khna te kaji ka hang ne ka long ba mano ki breu ki pa one day ka no ka tiar tu kum ka mobile la da ki wan ra ba ka kot ka sla ka pau ba shu tu te itu ibat thiet ikatu ka mobile kamot ila do nong namar ba katu ka mobile I hapan pan phai no ki pulet ki lawan ban shimti no ikatu ka mobile ban ai no he ba dei try te la shu loss katu ka mobile namar ba ubri one day tat kamar ka ba de ki po hajari le de tang shi hajar tang ar hajar tang lai hajar te ki tu ki yo tat te ki lak men we ba de ka mobile ka badang thamai ka badang shu thiet te ki la thiet te ngim judai ken man kemen ya ka tiar ka jong ki we ban shu thiet tat namar da ka ba ngi thiet nem kum to ka pen yang ngi ba ngi hikai ya ki ba kin tu te la da ka dei shisha ka jong ki don kam pisa palat ki wan ra ba ka kot ka sla te ka ta te pisong thu ba kadai ka mobile tra jong hi tera shimru kam dan jing ta hanre menta pishu kendu yu briu shisngi phem I tho shu turwa tat pishu shim te menta phila do nong katu ka mobile ro hapen phai katu ka pisa rom yo shu te hanre ka jing ka hangne ka long balada pisha kri hok hi yo blai lada wan makna bantu ru ha pi IT pat yal di ho blai yo biang pat hi ken ya ka tiar ka jong phi te lada phim yo ru u blai pat u kur khui phi de ki wei pat ki lenti tang ba menta tingi hab hi ru ban husiar ong tang te ki nong thiet habangi don hang nu ru ngi haban long husiar namar ba yanga ka ke baja we ubreu wan pan phone yanga ong kong ngop ha iPhone sangan phone I me ba ngadon kam phone tenga pat da ka jing sungor ben sim tenga ai ken danga ai u mi to habar ngadon hapo dukan kenya lang shong dukan ta por tekat no umrung ra ngami chapara mi ari don shure tenga phone ada ka we ka mobile telepon tu wang up ke ngelawan ula switch off sendan ba hadu mentau klaman ra shure ka phone jonga tu ko pang ras ngodong ra lap ngate YouTube dong sa ai pulit betang ba tang hising arsi ka download jonga kala thanda no ha tu ko por wala ka taru ha tu por ngapat da syakri ba hir yu play tang ba tip su ko ahir ke kita ka ban le kliang yo u te ringa klam ya shem shu hi hadu mentai to brio u supan u ai sikong an phone I me padahal ka juga por upan kutia nanga sanspa tangala ai kata ka sanspa ru kata ka pisa sanspa ru kama u shimil tak pisa sanspa te upan phone sendan uyeng habar umpat air kata ka sanspa ru umpat air kata ka phone ru rashabar bat kumta ki brio kile menta ki brio shalak sa hisin wan jab yang kumta tang banga pa abet ya ka khon janga habar ngong abet nama pa upan phone umat phone hang tu la da ai ro solong pop tambah uklem yo kan yuta bat bantu teman tabun ba kile mele ban iPhone second dia pinang le bun kamu tulap het tengi hap hi ban husiar ru bat ni hap ru ban IT le de ho try bat ikitiar tu ngin nom ya bidre
ngin ya thit re na mar long kumbangi hikai ki bakin to te kane ke ka ji hikai ngilang baro nah ngin IT ki tiar kitar ki jongi ru hau trai ya ki kam ki kti ki jongi ki jingkur khu ki jong play bat nginam kwa ra ki tiar to ki ai bat ngi hap long husiar hi ya ki breu menta na mar wat hayeng maneru unong to unut ban rung salia shu menta ula shlur plat une u sutan ulat tredon bor ha ki khon samla na mar ha u drok skim salia shu te na ka beta ka burom ko jong play ya ro itrai